paralok baroh. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u shana. Nga la shim une u dhania ar shamoit, une u dieng uwei, soh marit 10, une u lachi ba heh khyndiat, jira shiteng shamoit, une u sof ar shamoit bad une u samken ar tylli. Te ngin ïa tylliat noh ïa kine. Nga la pynkhluit umphniang khyndiat. Te nga la ai une u piat uwei ba nga la ot dice. Sa king sa pynih shipang ïa une. Da la dep nangta pat de ngin sa ai u shynrai bad une u samken saw. Sa king shipang ba kan wan rong khyndiat. La dep nangta pat de nga ai une u ginger garlic shi shamoit. Da u la kham sma u bih khyndiat. Te ngin sa ai ïa une u masala ba ngi la dep tylliat. Ngin ai lut. Te ngin sa ai sa ka um khyndiat eh ba kan ym ingkhong. Ngi dei ban king shipang ïa ba ngin ïa pynih ïa une u masala. La dep nangta pat de ngin sa ai une u soh saw ba nga la grind. U don uba tylli ruh kumto ba shu grind ruh phi kwah ban ot ruh long. Da ngi tylliat pat de ka long kham sboh mo. Ïa shuwa kumto shipang. Da ka la tyrkhong la rngat lut to ka um baroh khoit. Peit ka la rngat. Ngin sa ïa theh noh une u shana uba nga la dep phon. Bad nga la ai ruh ka mluh. King shipang kumto un milai utu masala baroh khoit sa tap noh. Da phi lah te shu pynrit ka ding ruh biang. Te ha kawei ka karai pat de nga ai umphniang tang khyndiat. Ngan sdieh une u rynsun bad u sying mynmala. Ngan ym pyningkhong re shu sdieh mynmala mynto bad une u samken im. Tang ba un sma u bih bha utu shana uba ngi la ïa shet. Sa theh pat hangne. Kane ka la long, ka la kham duna um shit ruh, ka la sboh. Phi lah ban buh kat ka um katba phi mon mo. Ha une u piat pat de nga ai ka mluh, samken khyndiat bad une u chaat masala. U dei u une. Phi lah ban ai da u sohjew ruh. Da dep nangta sa khleh bha, milai bha. Ba kan bang bha da bam kumne em, une u shana da bam bad u puri, da u paratha ruh phin da bam u bang, da ka jar ruh u best bha. Une u masala uba nga batai long ba ngin nang kumno, ba ngin nang shet hi, ba ngin tylliat hi ïa u masala mo ban ber ha une u shana. Namar ba teng teng ngim ju ïoh tu u shana masala ruh ngin da leit thied. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video jong nga. Sngewbha like, subscribe bad share.